Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri upop sudah. Kimdan hi ka boarding ban ayang hi. Chuang mem ta. Ngali ngatieng bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cing dum. Indam la apo sethleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Tang hakine ki arts nem la stang mi kini ki hura nagada bojing telot jong government bojing telot jong district administrator nagata gadau ki la stang ban yo alat gini nong karbi nong asam dan nagata gadau ki pendik naga por dan dengan itu epi ngatip spa na po spa gede ka jong le pengap gede try jong le pengap bat ka hapru supo Jancha Hills hajing ide bat ka kijaka tar kidon bikot isla land holding certificate ki pajba ka snong lapangap gilaong ba ki hali ki penthor bat ki lengkha ki badon hapo ka snong lapangap ki dehi shispa na ka shispa ki nonggenti jong ka snong lapangap ka bahab hapo ka elaka Shiliang Mentang West Jancha Hills District henrei namar ka jingbom shimkhia jong ka sarkar bat ki bor Sanshar District ki jaj benreu karbi ki pendik na ka por sa ka por. Hagajing ekran bat unonglom kubor jongka Batisi TV hagajing wantur sya secretariat haga khalai tere gujemang arajar arpun reu uwei na ginong song sinong jong sinong lapangap ula pensisya ru bagi pajba ke sinong lapangap ki don yaga land holding certificate ban pensisya yaga jinglong try yaki lengkha bat ki pentor ula ong balada ka sarkar ka simkhia yaga jing jong ki pajba kaladai ban be shwa yaki pulit Assam ki basyong ketem be ain haulom pentor ubadon haga sinong lapangap ulapan pauru ya kajing sengau lengo baka sarkar ka syupha ya ki pulen ban syong ban sa hapo ka snong lapangap kat ba kimnur setia ban leisa sya khapun kat ba ka sarkar Asam ka pha ya ki pulen ban rung syadu upur usam ka snong lapangap ka nga di try snong na lapangap hi la khala he napsan hatu dengan kendiat dengan itu ipi ketu kejeka kede totally 6% kede kejeka jong lapangap Namar ade ke ka jong gila pengap batu Meghalaya ka habapo ka elaka Shiliang Mentang dealership ngadang rit ngai ap mesistu ngai tu bagatu jeka ketu ki lengkha ki heli ki jeka ki kutang tu ki de baro jong ditrai senong le pengap agta ka por nong karbim don weru badon jeka stu tang hakine ki arts nem la stang mi kini ki hura nagada bojing telot jong government bojing telot jong district administrator nagata gadau kila sedang ban yo alat gini nong karbi nong asam dan nagata gadau ki pendik naga por dan dengan itu epi ngatip spa na po spa gede ka jong le pengap gede try jong le pengap bat ka hapru supo Jancha Hills hajing ide bat ka kijaka tar kidon bikot isla land holding certificate ki peta halir kidon nagaliang jongka sarkar Asam gala bu beje ki batalion jongka hangtu anda gini ki nong rep jongi lemut lej hangtu gitu ki batalion kin be ki nong rep jongi lada de ke sarkar hab kit kya gini ka wei hab be shwa tang gitu ki batalion basong hotulum nang ta kan sawan biang kejingsuk nyo ban ya rep ban ya riang kumuju ulong mensuakin kajing yelang hang tu yelang para lokal hang tu la banong na ketuga senong tapat senong karbi bat senong lapangap kam don kajing sai so hang tu namar kajing yelang rai de kumbai hendrei kajaka gane kumju kajing kajia gane kumju kam mentor tu kajing yelang tu stang sarkari ban pendai kloi ban phaweng no gitu ki pus jong ka Asam hang tu stang katahi pajba umla ban yo ban riang kumbaju ulong dagi spas ne mensuakin ngan yetu epi ka nagaliang ke pulit Meghalaya amde bunga premika ki phai ki pulit jong ki tangban song chnong tangban wan bam ban wan sa chitai gimde ban chetu cha khaput kimnur ban le tipna gano ka daw tagi sa khap chnong da tu pulit hajing sa habasa khap chnong don kam pulit restu su impra pajba mengiru long hi kata ge henry ka Asam ka phai ki pulit jong ka ha ulum jong inong song chnong lapangap kat ba ki pulit jong ipat ki sa khap sinong remut dilasna tuam Mornings are always busy.
everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.